ki khubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka singam beats aqua na molai moro hakajing dap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor. Ka All Meghalaya SSA Teachers Association kala dawa ya ka Sarkar Jilla bakadai ban seo no mardor ya katulab bala sateng hadu saw banai kenti kata nadu ubnai nailar hadu ubnai naiwing arhajar arpo baka Sarkar kampat shimla pelait satya hadu menta menne haka dorkas baka seng kala pha sho menteri rangba ka Sarkar Jilla u Konrad ki sangma dangshen ka seng kala bergemru ban penong na ka jingyaki habaro kawai ka Jilla lada ka Sarkar Jilla kampun urlong yakani ka jingdawa namar baki nong hikai school SSA kilamat lai project ki jingso sat nakadaw baki shuim klem tulab menta daki benai adu menta kasi nyimpet layo ya kano no ka green skinal lane kano ka jingtho lane ka jingkhot tung government banya ai banya kren ni halor ka bay dai bet ka salary jungi kin hikai SSA hanrei ni kwa ban pen I hne ban pen sngau hang ne ban condemn yo government balai ba menin kasngi ki kular ba mungkin sasiu ya ka salary jungi shwa Christmas kata ka jingmut namar ba hadu menta kasngi nyimsham layo sngau la ding kili ndu ki office ibadai show BMC la DMC kampat poi kata ka salary order siki department baper hapo ki education department ki district baper joba jela ka jungi tenak ta daw ngi wan hang ne menta kasi ban khot ban wer ya barok ki paran hikai jong ka jela ka jungi kumbai la pen be ba hapo kasi jantia ngin pelong ya koi ke jinge ki hapo madam student haka khat nyo tarik nadu ko porch pho beje men step hadu saw beje jenmit bengin ye shong ya kata jinge shong klan mongor jinge kum kin ka SSA ban peni ya kata jing persya bat ke jing bomla ban chenia ya kene government ta bala penduk yengi hadu bengin nyo ya salary mentala saw banai kan thi ke e ke bakta kin hikai PE la ding yak yang hang hang tai bun kin hikai jinge ki ut kin nam bun da pedeng jinge kin hikai ikdon kata ka jingta jugi bagi adu kata bat penbiang hing hasan nomor lor ka salary ka baret lor ka tulop tingi ka baret bala ringi pek ha ki nontri Sarkar ka government ka jusiu in advance ya tulop ka jongki kum ha ki diginai bala kemen Christmas te yangi kin kai sha kinai sha bangin le nyimyo ya kata ka ba gadi hok ban le ban sar rakhe ya ka Christmas ka ba mentau snem bat ka julong hi barobor man usnem bat ban ka por ndangi sakut ka salary ka basaw benai ka ar benai lai benai kina siu ni tak si benai ar benai re menta ka kenting sngob kerpat jur ya ka Sarkar badai ban siu ya ka salary jungi duna ya ka saw benai di ban pendap ban siu hapo jong ka shwa Christmas ni da kerpat jur ya Sarkar bakan shingkhia habede ban polite no ru ya ka areas ka jungi ka bla sateng mentala bon tli kisnem ya kaba ni de ban yo na ru banai Julai arhajar khat rio hadu banai February arhajar khat nyo te hadu mentaro ka Sarkar kale klet but kale kendit ru ban tip ba kaneka areas ko jingi kadang sa pending te habede bat kane ni dakliang joki no hikai ru ni da kerpat jur ya ka Sarkar bahkan regularize no budbud ya ki post SSA teachers Syaka Education Department nomor bakat kum ka bangi pej na kanom so ka MHRD ka Sarkar Jilla ka dehi ban thung yakino hikai ki bapura pat umla ban thung na ka SSA scheme la ne project ti na ta ka ngi kum ki nomi khwat jong ka seng ni da dawajur ya ka Sarkar bakadi ban khmi no kane ban sedang ban pej no la kapla ban thung season thung ro ka ban thung haki face wise te kata kalong kabangi la ban ya priang bat kumjurungi la kerpat ya Sarkar hakan ka memorandum jungi bakin khot ya ki top leaders ki jungi bangin ya kren halor kane ka phang kumno bangi la ban ya penbet ya kan ga regularization bat ki we ki mat jing dawa ki jungi te kumjuru haba ya dei bat kane ka agitation ka jungi ngila khat ya ka sit in demonstration ka ba ngin sapalong ha ka khat new direct menta ubanai ti hapo madan student tingi na kepat ikino hikai jungi baro bakinda shimkhia bat bakinda wan
syakati jelang kenang ba kin yo I dala ki jong ki khmat bat kum juru ban pau ya ka jing sngeu persya ka jungi ya ka sarkar ya ka jing le kuman ka jongka ngina kaling jungi kino hikai ni du shem jin jar borobor ha ka bede bat ka tulop ka jungi kata haba in la yo ka tulop na government kadang pending pat syaki SMC nomor balai ting ting kidon kini ki SMC kiba kibat ya ka tulop jungki no hikai de ki benai ngila experience bat ngila yo ki jung jor ki mabun na ki district ki boper bat khamtam syaki southwest Khasil district ki bala ujor ngi ba don kino hikai kiba wat ya katulop jong ki ne ki benai ki bala dep ki bangi la dep yo maki hadu mata kim pat yo tena ta kadau ngina kleng jungi kum gunung hikai jong teachers association nge bu ya ne jing dawa syaka sorka ba ka de ban aino direct transfer ya ka salary ke jungi naka government direct sekinung hikai jungi ki de ban yo ya ka ne ka salary jungi de shu bangin up nak SMC de shu bangin nak up syek te kinong pilihan school jungi hindrengi buromi kinong pilihan school ngini atrilang kinong pilihan school rei bengi kerpak jur tangi ka salary ba ka ban poino na ka sarkar syek kinong hikai ya ka salary ke jungi